Ki Shipai Pakistan menhene ke janmiet ki labat no ya wayu Shipai BSF ubala jam bakla na upot jong ke Punjab. Kat kum ke khubor la yathu baya ke flag meeting la penlong da ke kenhun jong ki Shipai India bat Pakistan na ke benta ban yo pelat no kloy ya utei Shipai. Ki Shipai BSF ki la ongru ba ka jing suk bat ka jing le ban pen bitar kim la ban don lang.